Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki samla thep kam pulit kiba la pyndep ïa ka written test na ka bynta ki post kiba pher bapher ha ka Unarmed Branch Sub Inspector jong ka tnat pulit ka jylla ki la rai ban ïaid beit shakhmat ban pynlong ïa ka jingïakhih ha nongbah Shillong ha ka 30 tarik u Naiwieng 2022 kum shi bynta ban pynkynmaw biang ïa ka sorkar jylla halor ka mat jingdawa jong ki ban pynbna noh ïa ka result kaba dang sahteng haduh mynta. Kane ka kynhun ki samla thep kam pulit ki la shim ïa kane ka rai hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka Kong Isawanda Laloo, kam shym la ai jingbit satia ïa kane ka kynhun ki samla ban pynlong da ka jingïashong kyllaiñ myngor ha khmat ka ophis treikam jong ka Meghalaya Board of School Education ha nongbah Shillong. Ngi wan ne por mynta ngin pyni ïa kane ka shithi ba i Madam DC im shah ba ngin wan ban pynlong ka rally lashai. Te i Madam DC i ong ïa ngi ban leit sha u DIG, DIG ban pyni kane ka kot. Ngi la leit to sha office jong i Sir DIG, ngi leit to ngi ong, Sir, shah ïa ngi ngin pynlong ka peace rally. Namar ngin pynlong tang ka rally, tang ba ngin ïoh ban kren ha ki social media la biang, ngim don jingïakhih ei ei. Te i Sir ruh i ong nga ngam lah, kylli biang ha DC, ngi leit ha DC ruh ym don, ngin sa ap shibit, ngi ong sa, i ong ban sa phone da la wan i Madam DC. Te ngi pynrem jur ïa kane ka sorkar ba ka la pynslem palat ïa kane ka risaw jong ngi ba ngim lah shah. Ngi shu ïakhih, ngi shu wan ïakhih man ka por. Ngi lut sa ka bai kali, bai ei ei. Kata ruh kim ïohsngew re, ki ong hana ka roster system ym pat dep. Ngi te ngim ngeit re ta ka roster system, ngi kwah ban wan ban pyni ha ka sorkar. Ngi leit hangto, ngi kyrpad katno katno ruh i DIG im shah re. Ngin pynlong tang i rally barit. Ngim don bun ki candidates, tang ba kim lah re baroh ba kin wan ban ïashim bynta lashai. Te ngi kwah tang hapoh 20 ngut tang ban pynpaw ïa ka dak. Ngi kwah ba ngin ïoh tang ban kren, ban share, ban dawa ïa ka sorkar ba ka la shu sngap beit. Namar ka la ong ban pynpaw ha u, ban pynmih ka sor ha u bnai November, haduh mynta ruh im pynmih re. Shu ai daw, shu ai daw, da phi leit sha office aïu aïu ruh, da phi leit shano shano ruh, phi kynduh ki police department shano shano ruh, kin ai daw beit kajuh shi kajuh. Ha office, hajan office MBOSE, ngin pynlong ka shong kyllaiñ myngor. Nga kyrpad ïa ki para candidates baroh kin sngewbha ban ïa wan kat kiba lah, ïa ki bym lah te ngam ong re namar ka jingbun kam jong ki. Te na ka liang jong ngi ki candidate ngi pynsngew ïa ka sorkar ba da long kumno kumno mo, namar ba kane ka result jong ngi mo ka la dei napoh naduh u snem 2019 mo. Te da long kaba lah nga pynsngew ïa ka sorkar sa ka sien kaba mynta namar ba ngi la shu ïakhih la bun sien, ym dei shuh tang ka sien kaba nyngkong, ka la ïaid naduh lai saw sien. Te da long kumno kumno ruh mo namar ba ka sorkar ka la dei ban sngewthuh kein ba peit ha ka kam police ki donkam bha mo, ka kam police ha kawei ka, ha kano kano ka district ki donkam bha ban pyndon pynbiang ki police namar ba ki police ki dei kiwei ban pynbha pynmiat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei peit kein kum mynta ki police ka, ha jingtreikam jong ki police ngi i ba ka la duna te kata ka, ta ki police ha kane ka Meghalaya. Te nga kwah ban kyrpad ïa ka sorkar, ym dei ba ngi kynthoh ne ngi kren kumno kumno ka sorkar, namar ngi ruh ngi sngewthuh ïa kata ka jingsynshar jong ka sorkar, namar balei ka bun kam hi ha kaei kaei, tang ba long ngi pynsngew biang ka sorkar namar ba ka sorkar ruh ka la shu leh kein, namar ki ong ka roster ne kaei kaei la shu long, ngi la shu leh kumba shu leh politik te ngi. Ha jingshisha ka la dei ban sngewthuh kein namar ba la san snem kynthih mynta, da kam leh noh mynta sa lano pat kein ka sorkar ka leh. Nga buh ruh kawei ka jingkylli u Lahkmen Rymbui ba don burom jong ngi. Hato u shong ha ka shuki Home Minister um lah ban leh kane ka result, kane ka recruitment jong ngi ba la leh naduh mynshuwa, te nga tharai kaei mo ka kam ba u trei ne ha kano ka rukom mo u leh ïa kane ka result jong ngi ne kaei, namar ba ngi ruh ha ka liang jong ngi ki candidate mo ngi siew jingeh, ngi siem jingeh hi namar ba balei ngi la apply khnang kane ka kam khnang ba ngin ïoh noh kata ka kam, nalor kawei ruh ngi dei kiba dei napoh sor Shillong, ngi dei napoh nongkyndong. Ngi wan shane ruh ngi wan wat ïa kiti ki kam ki jam. Nalor kawei ruh kane kam dei shuh kaba dang shiphang, ka dei kaba la slem. Te nga kwah ban pynsngew bha ïa ka sorkar. Na ka liang jong nga nga ong ba da long kumno kumno ruh kane ka sorkar ka dei ban sngewthuh kein ïa la ka jong ka kamram ba ka dei ban pyndep noh. Namar kane ka ki ong ka roster system, ka roster system naduh mynno ki ong hana ba ka la dep. Shiphang ki ong ba kumno kumtai, kumne kumtai. Ngi ngim tip ïa kata namar ba ka dei ka kamram jong ka sorkar te kata ka ban trei. Te haba ka la buh ki nongtrei ban trei kata te ki nongtrei ki leh aïu kein lada kumta. Te ta kata nga ong ïa ka sorkar ngi pynkynmaw beit man ka por shi man ka por ba ka sorkar da long kaba lah ka dei ban sngewthuh kein ïa ngi ki khun samla kane ka ri Meghalaya. Hynrei namar mynta lei ka la jan sa election, lashai kin sa batai election ha kano ka rukom ba ka jingsynshar khadar ruh kumne ki leh. Te sa kaei kein ki mut ban ong ha ka por leh politician ma ki, tangba kata ngam kren namar kam dei kamram jong ngi. Te ngi shu ong lypa ïa ka sorkar ba kam dei hok hi ruh ba ka sorkar ruh ba kan shu leh sngap jar jar kumne. Ma ngi namar ba balei ïa ngi candidate ki la phah apply, ki la pynmih, ki la pyntrei shitom, ki la ïaid shait shait, hynrei ha poi put pynmih ka result ban ki pynmih shuh, da ngi fail ngi pass ruh ngi sa pynmih noh ka eh aïu kata ka result jong ngi. Namar ba la ïaid da ki snem te, ho, da ka dang shiphang ngi ruh ngim ong re ka sorkar ba ka shiphang namar ngi tip hi ha kam synshar paidbah ka don beit ka jingbun kam, ka jing kine kitai kitai, tangba long kata kiwei kiwei ki kam ki la don kiwei kiwei kiba trei. Te nga kyrpad jur u Conrad Sangma bad u Home Minister jong ngi, da long kumno kumno ruh u dei ban don hi kata ka jingsngew bad kata ka jingsngewthuh mo, namar ba ani ha ka tnat pulit lei ka dei kawei kaba donkam tam. Te nalor kawei ruh ngi candidate ngim kwah hi re ba ngin ïa wan bun. La ki bun ki candidate kiban ïa wan, tangba long na ka liang jong ngi ruh ngi ong ba kam bha ba ngin ïa wan beit baroh khoit, namar ba kawei ruh lada ngi ïa wan, ngim ïa wan ruh kawei ruh ka dei ba sorkar ngi dei pynkynmaw namar ba ïoh ka klet. Nalor kawei ruh ka kamram jong ka sorkar te ka sngewthuh kein. Namar ki candidate ruh ngi ïa don kiba ïa jngai ïa jylliew, te long kawei ruh ïa kren kine kine kitai, te long ka sorkar ruh ka dei ban sngewthuh kein. Te kawei na ka liang jong nga te nga kwah ban ong ba da kumno kumno ruh kam dei shuh ban ka nang pynslem ha mynta u bnai. Na dem la mynta u bnai December ka dei ban pynmih noh ka result jong ngi. Na kam pynmih ruh te ngi bym ban seng hap ban ïakhih beit katba ka sorkar ruh ka dang leh mynthi, ngi ruh ngi hap ïakhih beit. Namar ba kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, ka la dei ka sien kaba la bun bun sien ngi la pynsngew ka sorkar ïa kane ka mat. Te lada kam leh nangne shakhmat lei ki naduh ki Garo, naduh kiei kiei ruh ki la kular ban wan shane sha Shillong bad ngi ba ngin ïa ïakhih lang. Ngi nang ïoh ïa kren phone bad ki Garo ruh ba ki ong ban kin sa wan, tangba long ngi nang pynsangeh ïa ki Garo namar ba kane mynta ka nang jia kumne, te ngi kwah ban pynsngew ba ka rally jong ngi lashai ruh hana ba ngi ong hana ba ngim lah ban leh kine kine kitai kitai ruh, nga sngewthuh ba ki long tang ki kam leh politik. Namar ba balei ngi da leit ban ïakynduh kat uto u DIG, haba ka DC ka don ka bor ban ai ngi permission, ngi leit man bad uta. Ha jingshisha lada kam ai ruh shu ong ba ïa ngi kam ai, da ka ong kumno kumno ruh shu ong beit na liang ka DC, ngi ruh ngi la sngewthuh ïa kata, hynrei ka DC ruh ka dang pynkylla ïa ngi shitu shitu, te nga kyrpad ïa ka DC ba don burom jong ngi, da long kumno kumno mynta hi ka dei ban pynsngew noh ïa kata ka mat ka jong ngi. Ba da long kumno kumno ruh namar ngi lashai te haba ka kam ka la ïaid shakhmat ngi te ban pynsangeh ruh ngim lah shuh, ngi hap ïaid hi shakhmat da kaba jai jai, namar kiei kiei ruh ngi dei candidate kiba khuid kiba dawa ïa la ka hok lade mo, ïa la kata ka post lade, ïa kata ka kam lade. Lada ngi long kaba lah, lada ngi pass ne ngi fail ruh ïa kata ngi hun, namar ba balei ka kamram jong ngi ïakhih ïa kata. Hooid ngi donkam mo ka jingïarap, ka jingsupport na ki kmie ki kpa, na kino kino ki baroh ki para candidate, na ki para seng, na kiei kiei ruh ngi kyrpad ba ngi ïarap ban support lang ngi, namar ba ngi kam dei shuh kaba dang khyndiat por, ka la slem, ngi kyrpad ïa ki baroh ki briew kiba don kata ka jingïarap ïa ngi, kata ka jingïakyrshan lang ngi, ngi kyrpad namar ba kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, lashai da long kumno kumno ruh ïaid beit. Te na ka liang jong nga, nga kwah ban ong haduh kawei ka point mo. Ba da long kumno kumno ruh u Lahkmen Rymbui u dei ban ai kein ka jubab mo, man la ka por um ai ka jubab ïa ngi. Nalor kawei ruh u Lahkmen Rymbui u ong hana ba un sa pynmih noh, u DGP u ong ba un sa pynmih noh ki UB, SI, kitai ki post un la leh noh, tangba ki shu pynmih tang ha YouTube, tang kumtu kumtu hi ki la sangeh noh, ki shu sngap beit, la bun Shu kren tang ban pynbeit ïa ngi. Shu kren tang ban pynbeit ne ban shu pynthame ka ïa ngi. Te ngi ruh ngim sngap ïa kata, ngi ïa leh beit ïa la ka jong ka hok, ïa la ka jong kata ka kam. Ngi ruh ngim jum nym ban, ngim nym leh tam, ma ki ruh ki sngewthuh ïa kata, ngi ruh ngim ïashoh ïadat, ngi ruh ngi ïakren ba kata ka jingshisha ïa ka la kata ka kam lade. ba ki ruh ki sngewthuh lada u la kmen rymbui ruh u ha por ba u da long kumne, ma u ruh u da long kum ma ngi hi kumne, nga tharai u long kum ngi hi kumne, u hap ban ïakhih namar ba ka kam kaba la shu leh kumne te. Lashai te ka rally te nga tharai ngin ïaleh noh ha ki 11 baje. 11 baje. Ngi wan katba lah, namar ngi shong ban ïakren to ban pynpaw ki mat ba donkam jong ngi.